megalayapost.news. Daga jingkaman ka bakra bakum ka kanhuan jong kilong kami ka kantiyo lang village organization ka bakrup ru ya kinyaw taliki SHG jong kasnong core step nong lingdo mentaga sngi kalapan long ya kajing roki ka ba ipu ipiang ya kajing dap mrius nam ha kajing ya lenti kum ka village organization bagala ay kajing shakru na kam ta ka imlang ka salang ha gani ka sngi kerpang na kalyang ka village organization kilayo ban place dan ya shlam trikam jong ka balate itanat bha ha kajing lot ka ba nyulak ai po jartam lingba ka scheme MGNREGA haringkat kajing teru ya kajaka lang slap jom katay ka office ya katay ka office tamay lawan plino daw ba meral bonds MLA kanong po kumukong san hagajing don lang kalal chandami marang JRDO umling blong ba one board lang malgyan cluster coordinator converin ka sangkali president ka kantiyo lang village organization core step nong lingdo ba Andreas Makri rang ba nong core step nong lingdo ba Isaya sangkali rang ba nong core step nong tulu lembat kiway bat ka VEC hadin kato kanepor kalong shisha ka baseso bat ngila don jinkermen ban yo ya ka office BO bat menta ka sngi ngila yo ban pli ya ka office BO chungi ha ka jinya lam I president bat secretary ringkat bat ka jinya tri lang jong ki SHG ha po ka BO chungi tang kato ka ni ki kam ki bangila ban le namar ngidang duna kilat penroy namar bangidang duna baiseng baidang ni penpau kajing song sarong ya kajing la bat kajing la kloi kajong ti ban pelong bat ban krau ya kane kasngi mentah kasngi ha ka ba philayo ya ka office trekam kajong pi nangai scam ba na kane ka office kajong pi kini shipun kita ki kam penroy hapo ka SHG kajong pi nang lengba kane ka office ka jong pi kinmi kita ka ki kam ki babha ki ba wonra ya ka roi ka par hapo ka shnong ka thau ka jongi hakine gisi ngalai yo I ya ka jing trei stom ka jong pi ya ka jing so sat ka jong pi ha ka jing ya pelong ya ki meeting ki jong pi sha ka ying breu bonsin ka jing sha thnum ka jing sha kren na ki par loging long sem jungi ha bang yalong meeting la ka dei ha ka meeting shinong ne la ka dei ha ka meeting jong ka bio ro henry menda ka sngi ngangai nang ne shakmat ba phinam ya pelong meeting shu ha gi ying breu henry kane ka dei ka office ka jong pi ka ba thmai hang ne phin sala ban pelong ka dei hang ne ka office ka ba la pensuk ya pi barok shkata wala dei ha ka kamit pala di hakan nogo bantaro pilalai ban syakren lagi yung breu dada mensua masya yo sngau pala lagi de pelong hagi yung breu kandon kajing jabo lagi yung gasam lane kajing thut kumne kumtai tenrei nang nei syakman ngakum orang ba shinong nganam kwa shu ban yo sngau ya kini kajing ut kajing nam jengpi bakat thut ka jakalong meeting bam yo ka jaka kane gede kajing gasam ka jengpi te na kaliang kajonga ro ngasngau ban kerpat ya pi bato sumar ya kane kajing namar ba kane gede kayeng kaba kerpang na kabanta ka jongpi to pendon kam ya ka wat I ya ka to sumar bah ya ka le se na kaliang ka jongpi long haba philayo ya ne kayeng ro le se kan sakhang tala bi ar pusaw kumta kilong kemi hakajaka ba phil sok ben bedang plus susu dang pon susu kilong kemi le se kidang ja kilong kemi ngam kwa ban yo I ya kata ban yo sngeu ya kata henry ngakwa naga manta philadon laki nyopo ngakwa ba pin plus susu ba hado ba tindalong meeting ba gane ga ying BO ga jongpi kan khamya lengba kenika MGNREGA philayo ya kenika VO office badru ngalayo so na gitu gi memorandum ke jongpi ba philaya pan yikini ki tiar kita na IMLE ke jongpi te kumtu philayo ya keing philayo ya ki tiar te ka shong sahapi kilong kemi ba pin ya pendep ya ki kamram ki jongpi ba pin yalong kita ki ba 3 shitom ban 3 minute namar ba kidang buan kini ki schemes bat ki project ki ba pher ba pin saya yo lengba ke NRLM lengba ka block office ke jongi lengba ke MG namar ba what kata ki departments ba pher lengba ki agriculture nang ta lengba
kini ki fishery departments nama ba bun kini ki office ki departments bapher pemerintah ki kwa ya kini ki kamta mi kini ki cooperative society kamu ya kini ki seng group kum ka SHG kum ka VO namar ba ka kham sukru ya ki namar ba pilalong kum kita ki group ki ba pinya tre shidraham ha ka kam ka jongpi namar ba pilaya khambun te lengba kita pila ban kenjo ya ki departments ki bapher om tang ba pinshu up na ki office ka jong ka block lane jong ka NRLM Henry pidi ban ken mauru ba phi don ya kata ka lat kalenti ba phin kenjo ha ki office ki bapher namar ba kum ka tin ubli ka ong ba mo pante ansai tite ansapli te kadai ka kasyong hapi ba phinya smart om taba pinchu up si jaka kum gitu ki kum gini ki konsep mo ki basyu up ki kimi haki skum ki jonki te piru pide banya smart banya pani kita ki schemes ba pher namar ba shumut kum kanuk sangan ayapi kum gani ka bari kisiar te pila banle lengba kanika group ko jongpi namar ba haka ICDS center namar ba piadon ni kanika ICDS center kidon kami kini ki peleng ru bapin sam haki te kumta lengba kanika ICDS center jong kini ki ICDS kinom don kam shuban pan haki we par ki bawandi kini ki peleng naki dukan lane bawan nabar Henry lengba kanika SHG jongpi lada pidon ni kini ki baris yar leya pila ban penlong kata ka livelihood kan ka income generation ka jongpi lengba kata ka jingri siar ka jongpi lengba jingkha jong kita ki peleng pilaban sam sikini ki ICDS center te katu kala sukru ya pi namar ba kan long ka ba khamtat namenta ki jugi ICDS center ki jongpi ru bar kan suk ya piru ba pinom don ka maling no shakini ki yo ki hat ba pinlik di kini ki peleng bat kata ka kenhun gadi ka kenhun jong ki kenthei Kintei ki bekentuk nadu ki badang red ki badang samla hadu ki balasan hidon ke benta ke bakrau banno senyang na ke benta ke baha ke miat jong ke snong ke thau ke imlang ke salang ke jongi ke definition jong ke kintei ke jingmut kadon ke jingmut ke bajeliu bat ka bakit jingmut ka bakhyat ho ha ka jingim ga jungi barok mangi kibriu kade ga kemi ka bapun ka bakha ka bapenhe ka bapensan hak akor ka burom ga jing tip bru tip le namar kata ga jing no senyang ga jong phi kade ga ba ngimla ban siu kaliang dalile ru ki perlok rang ba map yanga abangat ong ya kani Henry ki kenthe ngan pendon kam daga kentin kenthe ki don laga jong ga benta ka bakrau benno senyang ki kenthe ki long sibet siwat silenti khambun ki long gumta ngajukran ni ki kenthe ki long kemi ya kata ini gerang ba habo mengagam taw sejer ki babek ki setang ba khambek ki kemi khambek ki kenthe kata di jing sisa ikan mau yang ketu jing itu kana sapang umar siang bagamiau mersiang bagamiau oh mersiang dat lalam bat met bat step atu bangar bobun gi boj bangar bo start bangar bo nang jemestik bangar bo nang jilek kumta wanang gumni bobun gi boj berkumta ter kamiau ro ong ngat ere ngadu do koi ke boj nga ci e boj e bor ngadu tu koi Tumor siang deh, kania he ketengam, poi hadukan bahenia, poi hajin bahenia, kentang rokok. Hagoi kesni kom tu jing tu khana ga ong mo. Lao tu khla deh. Han da chia phet. Kamiu de cho ku hanin din char chong ga tu. Tumor siang habat da chadat khla. Bubun gibuj. Ngamut ban ong ba kirang ba ding mersiang em kam dei kum ta mersiang gede gibru gibu chuhe do kania he dum ktin kania ga jutang po dukan cha de la gitu
Engkam daerah lamit mesna garom hadukan. But ipat kami ko badu cibut. Ciwat cibek bat kumtaka. Tenamar kata ke ke bakamut ban ong hagane kapo. Kirang ba kumukupa hagayin gidon laga jong ngajingkit kri. Ka kami lane ke kenthe kapalade ke kami lane ke bompat long kemiru gidon laga jong ke kamram. Ndai ka bangi kwa kalong. Bangin long kinong song la rong ba la kenthe la senrang la kenthe lele re. Ta bangi dei ban long gibreu gibabej. In kam penduna ke kedin in kam penbun ke kam. Kata gede ke Kentiulang Village Organization. Ilayo snow na YPO ijongi ila krensyai bakani ke VC ke jong pihang ni kade ke way nagi progressive VC. Kamut kaba progressive kamut kaba nang yat saprang sakmat kaba trei kaba long aktif kaba ki kaba ksat. Bat kani ka VO ke jong pi bro bangam aratin banong. Mar bahaba phai hagi job card holder de giji job card holder de bopi ikmei ki rangwa he ede ke jinglong aktif ke jing simkhia ke jong phi iwei pai wei job card holder ba ka VC ke jong phi ke im bat ba ke ne ke ying ke bangi plim da ke sngi ke yeng namar ke jing la ke jong phi ke jing tribha ke jong phi publishmun urang ba shnong sekretari shnong Chairman Sekretari ke VC, gila mendigi pemerintah, gila mendigi berim, andai gila terima. Publisi hajarngu, ya kani ke jing tristong ke jong pi, bakani ke ying kala yeng kemne kala internet, kadang kani ke office ke jong pi, kadang kani ke water harvesting, ki wiki komponen jong kani ka ying ke badan hang ni. Bani kwa bani I bakum ka VO. Bapinang kiu syafang syakmat dang tri bahaya ke kam dari jingi I jingi teli bapinang la banang penbah ya ke kom tri kam ke jongpi kata gede ke potong sang kani gede ke bala penmang kerpang hak mensuang itip kum ka MGNRGA Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act ngkading pertik manang cua aduh senam arajar san la menteri kam haus nam arjar nyaw enang cipet ke parlemen jong dari India kala pas ya ka an hakaba kila wara ya ka bil tu ko por ka bala long an menta ya ka bala penkerla ang pertik kani ke skim job card ka e barok cikata kenang pentip ba ki kala dep long an bat ba ad sa pentri kam ya ka lembat kijing penkela katu kat ne hang tai kijing penkela baong igamot ba na ka babha sya ka ba khamba Megalayapost.news